nang no ka wan gani ka jing siao si kat do jisu ubom don pom hanrai kadang wan ka jing siao si bat ka jing kor siao kor dit ong ka babel siao longo ne ong shai ka babel ul siao si nga ong ipi ka dohnud kalong sensitive ya kata ka jing siao usiao si kalong sensitive babi ka ni ka dohnud kata ka jing siao si aduk ka ba kordit ka bam kasyo ka dohnud ka jong tRAI ko mengata ka ka pom haduk ba ko umsep kala jaw kum ka senam ka balang kala haba ka kendau haduk kata ujis terus upai dohnud day hau kupa nedra uduai hau kupa om kumbang aman hanrai kumbang meman habag yaga jingsnya ujongi lepno ika syaga monu kupa ka dohnud jongi kamju pom yaga basno hanrai ka pom yaga babaha wala dengi yeshem yaga jingpait dohnud haga jing jongi